Hisin mo kan bangsa ha po Philippines u don we kena uba syutia ba uba kena dangret ba Andre uba syutia ba uba jokor ba agwe singi uyang kemat jong gawe ga yeng bat upersang ban tit ya ka bel ni ya ka baje jong ta yeng namar kata ka yeng don we lu pa wa satar ba ti nga klam tip ya kata ka ba udang yang ta ban tit kita baje namar bo umkot nga ya rabi uban ban tit ya kata ga baje jong ta yeng bandal de tit nga pe chu da jing samar king ong tingin le kumnom ta wong padar nya ban pet nya ban mare wong nya ban mare namar ba ku mo fi mene ba don we u tau long pa jong ta yeng kesem ulong uba satar ba te pan lai na ga jin sha mai pan lai na ga jin sha sho uong nya ban pet nya ban mare hon ke ga jin ja ke bam run jumu de henry abang perkat bah pat bang puson bah pat ya ga jinja ngakwa ban penyesriem mo ya ga jing pule kamtam naga gospel ke bam dagasngi kasngi utrai basan haga por len pi kat badang ya ki sngi ki snem kata kajin kajin chutom haka pathairu kadang jor kadau ka long ba kumutu khna riet ubang ai thu mene bon nangi ngi phet krat haba ki jin jin shitom ki wan dunate ki ba yak persha bat ki bathom mi kini ki jin ki jin shitom pe kanuksa jong ka jin kendrei ki drok ka jin ya pelai tengah ka jin ya penhap kun kala kiu ba ki mlang salang mentah kadau golong begini baro kide kiba bun nangi ngim kwa ban thom berban ye le ye jing ba ngi ye kendu kum kine bun nangi ngila klet bakini ki jing ki jing sitom kide shi benta na ki jing im jungi ha kan slap thei bat kalong ka ba ngim la ban kyar ne phet na kine ki baro ngi bagi jing ki jing shitom ki don lut asit lup ka prathai bat bunsin haba ki briu ki basniu ki yo ikini ki jing shitom kasuk yengi ban pediang henry pat bunsin ki bahok ki balui ki yo mat ya kan ne ka apot jo ka jing shitom te bade hukum kan ne kep ngis dang ban keli ladau blei udon shishan em bat ladau don balei usha iki bahok ki balui ki kena ki kelung bakin yo mad iki ni kijing kijing shitom ti takadau bunsen ni keli hato blei ulong shisha se ubei sen hato blei ulong shisha se ka jing bakum ni ki briu ki bahok ki balui ki yo mad iki ni kijing shitom takadau bun nga panap teng jumpi ngi keno ayo blei don nap teng jungi ngi keliru atau blei udon shisha se udon se ke bor padau de blei balei usha ikini kijing jing shitom kajubab ikini kijing keli baro kibanga ngi puson kibang ngi perkat kidei pe syagaring pena pai bat pe benia eu jisu halor ding pena ujisu ublei hakaduru briu kabamut ublei uwan long briu kumangi lait na kapop te dei ublei hikeng ubasha shitom magaring pena dei ublei hikeng ubasha sanar hakaring pena dei ublei hikeng ubasha shitom bat ubasha yap bat hakan ne gajin sha shitom bajur jung u atau pilap ba u blei u complain u knyum u klem ngop iru akabor jong gajin sha pensoi ban hiar ngajrong jong gading pena wat lau don kabor ule ikini ke baro tang ban pelajim ban ai ngi ya kasi im ke bapura
Tina kata kadau kadur jong Yesu hajrong jong kaning pena ka ai hangi tang kane kawe ka kubor basisha ublei don jing tumo ban wen ye kicin e jin chitom na kane ka pertai hoi ka jin shisha ka dei kane ba jin start bamayan jong ukwa ban hikai ngi ba don jing krau ba don jing mut ha ki jing e jing chitom ki bangi kendu man ka sengi ta kadau haka gospel ka bangi dang sudah pule men ta ka sengi uji su ong kumno shisha ong api lemda upnyang jong ukeu uhap ha kendo bat uyap unsa tang marwe henry da uyap usai so shibun ka gospel jong Yohanes kelnong ka bakat ar kada kot ka baar pusan kumta komen ko para pi je ladang idon ki jing e jin shitom ladang idon giding pna babun ban ba ubleiru shitom rengkat bat ni kan mau bahaya kan ni ngim shitom marwe ublei udon lang bat ni ha kata ka jing e ka jin shitom ka bangi ya kendu namar dei kijin shitom kiwa pelaj im yangi kumba ukres upelaj im yangi da kajin sha shitom jung ukres udeu tau pnyang jung ukau ubala hap akendo ubayap ubasha shitom ban pen siso shushu shibun tinaman kata kadau ken komen ko para bi kane ka de kajin shisha jong kajin sha shitom ukres kadairu ban ai men sim yangi ban diang ban tur persyai jing om ban kenran din ne phet henrik pasusi pat kalong babun nangi ngi phet no ngi kenran din no habang ya kendu ya kita ki jing satar ya kita ki jing jing jitom kanai ken kapen i bangi dang im haka jing dum jong kapop bat haka jing daini namar ngim kwa ban pen jitom ni lade ban pen sup ban pen im ni kiwe kumbale ukres takadau PE haka gospel PE sngo haka gospel ka bangi pule men taga sengi uji su upen sha shu uong jar uba ij ela ka jing im unduk no ya ka henry jar uba isi ela ka jing im haka ne ka perthei unri ya ka na ka banta ka jing im bam jukon kalanong ka ba khatar ka khot ka ba arpusan na ka gospel jong Yohanes ka bangi pule men taga sengi tekum ta keng kum kinong bot jong ukres lada ngi kloy ban sha shitom bat om ban kenran din ni kita kijing kijing shitom ngin sa shem ya kijing ka bapura ha ne ka perthei bat ha ka perthei ka banwan para bangi dei tang kijing len la dei tang kijing IT la don jing mot ban long nong bot jong ukres kumba u jinbam dei ban teliat dei ban shed bat sam unu ai jing kedang ikiwe kumba u momati dei bo ukloi ban sha thang ula ban ai ka jing shai ngiru ngi dei ban kloi ban le komta ban long kum ukris tan na ka banta ka jing pen im yalade ban ru yakiwe u Francis Assisi bakhuj u song thu bhai ka ne takada uong dei ha ka jing ai ngin yo khambun shu dei ha ka jing len la de en pen khai ni sha ka jing im bam jukon ngi dang don sa ka to kan nesngi ha ka ne ka porlen bakhuj hato ngin la mo ban len la de ban sha chitom ban sha kita kijing kum kijing sha jing ne kum ban ai ye ki biduk ki basuk kine ngong epi kin yarat yangi ban ong em ya kijing pen sung hun ne pen kedang yarade ban ong em bat ban sha ya kita kijing kijing shitom
hoi kilong ki ba e Henry la dang ngile ngalong ngilong kalong kumba ngipen long martir yala de ki martir bam dei daga jing place nam Henry daga jinyai ne bat ka jinyai sa aga jing hi kayu kres dongin le e kata kenang mengin long ki nong but ki bipit dor jungu eniro yau Jesus Christ junom la junom amen